Kaburambat ke jingero show blay ubala ahingi sa hisian bat yagani singi ke batamai. Te tokeng ni let ban pusan na gaktian ke jong blay yagani singi. Bangin ye puli yagani por na ke gospel ke jong Matias ke nang besan ke dekat ke balai pukandai. Ini puli na du ke dekat ke balai pupra. Ini kalong ke jingi kai ke jong Jesus Christ. Pilihan ngau balaong ke kemat namar ke kemat ke beniat root namar ke beniat. Henry ong pi wat yang gile mar kylliang yau sniew. Henry manu ru bathap me ha ka ngap ka man jome tu pen phai shu ye ka wei pat ru. Kri ka long ka ji kai ka bo Jesus Christ u kai ngi ban long ki ba yesha ha ka ji dei bat ki brew ki ba sniew. Genam la ban lai ha ka ri ka prthai. Lesi fi kendu e ki brew ki ba dan patru ki brew ki was sniew. Ka Bible ka ong oru Jesus Christ hi kai. Kani ka jing kai ka long kum ka jing pen krea yengi. Larangi ye kendo ye ki brew ki was sniew hagri ka perthai. Kata ka long ba Jesus Christ la ai ka jing kai. Pangim de ban siew kylliang ye ka was sniew da ka was sniew. Jesus Christ ong plagios ngo hoy. Baga kemat namar ke kemat, ke beniat namar ke beniat. Henry ke jingi kai ke bertemai ke Jesus Christ ai ke long. Pangin long ki bayai syak. Habangi ye kendo ye ki beri ke bersniew. Jesus Christ ai ke nuksa wong ladat don ki bathap ye ke ngam. Men phai pat sa ke wei. Kani ke long ke jingi syak. Lese ke ba hage jing long beri ke long ke hado ke takala. Bangin le ia kini ke Jesus Christ hi kai. Ti Henry ngagit scam ba Jesus Christ wa ai ke jing kai. Kanang bangin long kam kraw ban ki nom job. Kaji mo ni ke pertai kam de ke besuk. Henry la dangi kwa ban long ki ba kam kraw ban yu nom job. Ni ha ban nyai de ke lenti ke jong Christ. Ka Bible ke hi kai ngi ha stich ke no Rome ke long ke ba khat ar. Kat khot kaba arpuwe kentien ke bong what I ba on job no ya me the jong kata ke sniew retu job no ba me ke sniew da ke ba hai scam ke ji kai ke Jesus Christ kam dai na ke banta ban sniew yangi ki ba yesha lani ya pi ki ba yesha re ke ji kai ke Jesus Christ kalong kirpang na ke banta ban job men sim namar gi tips kam ba ke ba ka kham dan bor ban ye ka sniew kum ba ka jing shai ka kham klan bor ban ye ka jingdum ba ka jing shai ka wan ka jingdum ka ban pen wala ba yang ha ka jing kai ka Jesus Christ ka it scam ba kimin se ki ba kodor ken yo ye ka jikirku ken yo iru ye ka jinglong ka jong Christ bat kinum la klum da pai show blay ban ngi hang ni ka kentien ka ba ong bangila ban job ya ka sniew da ka ba kaba mo daga jinga isha kat kum ga jinga kai ga Jesus Christ lesi ga ni ga Jingpuson ka long tang ka jingi kai na ka benta bangin skotho ye ka mo Jesus Christ wi kai lani lesi ga ni ga ktien ka long tek na ka benta ga jinga sham ga jongpi hakum ga ni ga por la fisko ba ga ni ga kubor ka long ka badon kam namar ga jinga leti ga jongpi ga benta itu blen ai fi ga jinga na ai pi ga bor Finla ye ko pentri kame ke ji kai ke Jesus Christ agit scam la file la ngile ye ke ji kai ke Jesus Christ wala la kalong ke ba e re ni ipat yo so upathiang so jong ke jing job bon ra e ke boram ke kraw ha ke hima ke jong blay to blay ke ji so ko non kat par fir ke ski paro ko we ha gonum klat ro bleu ye je pi kum ba philo amen